Sngewbha ïeng. Ngin shim ka nambar 336. Ka nambar 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ki paid bynriew baroh ki ïarwai lang. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki lok ki jor baroh ki ïarwai lang. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi tyrwa lang mynta ryngkat bad u. Ngi tyrwa lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u baroh ki riewngeit ki tyrwa jingkñia. Ngi tyrwa lang mynta ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti bad ka jinglaitluid ba 78 jong ka ri India, ngin nang kyntiew ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi ban sngewnguh ïa U Blei, ïa U Jisu, na ka bynta kat kane ka jingkyrkhu kaba ngi la ïoh pdiang kham kyrpang lyngba ka Maria Theisotti. To ngin nang wanrah ha khmat U Jisu man la ki jingthmu jong ngi. Bad ngi duwai ruh naduh ka dohnud ba ngin dup ïeit ïa ka ri, bad ngi burom ïa ka ri, bad ngi im ha kane ka ri da kaba kyntiew ïa U Jisu, uba la wan sha kane ka pyrthei lyngba ka Maria Theisotti ba la long kaba khuid. Ai ba kane ka Mass bakhuid kan nang ïarap ïa ngi baroh ban nang pynjanai shuh shuh ïa ka jingim jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong David Syiem, i don hapoh hospital mynta. Duwai ruh na ka bynta Teibor Thangkhiew ba i don lai bnai hapoh hospital ba pang jur. Duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong Reginald Lyngdoh Marsha bad Tulinda Karbani bad phra ngut ki khun kam dang na ka bynta da ri bha, ba in ïoh ka jingkoit jingkhiah bad ka jingthmu babha jong ngi. Da ka jingriewblei, to ngin kyntiew ïa U Jisu ha ka dohnud ka mynsiem ba la wan sha ngi lyngba ka Maria Theisotti bad kumjuh ïa ka ri baroh kawei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, katba ngi puson halor ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng, ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka rukom ba ka Maria Theisotti ka la im ha kane ka pyrthei, ha kaba long ka kmie jong U Jisu, kumjuh ruh da kaba kohnguh ïa ka ktien U Trai, ktien U Blei. Ka jingkohnguh bad ka jingïeit ïa ka ktien U Blei ka la pynjanai ïa ka. Bunsien ha ka jingim jong ngi, ïa ka jingtam sneng ïa ka mon bad ka saiñdur ka jong U Blei ka wanrah bun jait ki pop ha ka jingim jong ngi. Haba ngi leh mon, ngi leh pop. Haba ngi ïaid mon, ngi leh pop. Haba ngi kren katba mon, ngi leh pop. Hynrei haba ngi sdang ban kren bad ngi leh ki kam katkum ka mon U Jisu, ngi leh ïa kiei kiei baroh kaba janai kaba khuid. To ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor baroh jait ki pop kiba ngi la leh, haba ngi la ïaid la ka jong ka lynti, khlem da mon U Blei, khlem da pynkmen ïa U Blei, khlem da pynsngewbha ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ai ba ka Maria Theisotti, ka kmie jong U Blei, kmie jong U Jisu, kan nang ïarap ïa ngi ruh ban ïaid ïa ka lynti ba dei jong U Trai. Jisu ba ïeit, pynjanai ïa ngi ha kane ka sngi burom jong ka Maria Theisotti na ki pop baroh kiba ngi leh. Ngi la pynsngewsih ïa me. Ngi la pyntngit ïa ka dohnud ka mynsiem da kaba kharlut ïa ki jingtngit ki pop jong kane ka pyrthei. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ka Theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to sha jrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Me ïa ïaroh ïa me, ngi dam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai, ko Blei, uba don bor baroh, ko Khun marwei uba ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, ko pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïalong Blei ha jingïalong kawei, bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong ngi shimet shimet, na ka bynta kiba pang kiba shitom, ai ba ka kmie bneng kan ïasaid na ka bynta jong ngi, na ka bynta ka jingim mynsiem jong ngi ba ngin dup ïeit ïa U Jisu. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ri ba ïeit jong ngi, ka ri India, bad baroh ki nongsynshar, ba kan don ka jingsuk, ka kmie bneng kan leit jngoh man ki tliw ïing bad ki nongïalam jong ngi, ban wanrah ka jingsuk, ka jingïatylli hapdeng baroh ki jait bynriew, baroh hapdeng baroh ki jait niam. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, me uba ha ka jingpynïaid ba phylla jong me, me la saiñdur ba ïa ka India yn kah kum ka ri ba laitluid hapoh ka dak ba khraw jong ka jingpyndon burom ïa ka Maria Theisotti ba khlem pop. To sngewsynei ban ai ba yn pyllait ïa ngi na ka jingsniew baroh, bad da kaba ïai buh jingmut ïa kiei kiei kiba haneng, ngin lah ban ïoh bynta ha ka jingpura ka jingim da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong 11, 19, 12, 1 haduh 6 bad 10. Ïa ka templ jong U Blei kaba ha bneng la plie, bad la paw ka dak bakhraw ha bneng, kawei ka kynthei kaba kup da ka sngi bad u bnai hapoh ki kjat jong ka, bad halor ka khlieh jong ka ka pansngiat 12 khlur. Ka la pun khun bad ka la lynñiar jam ha ka jingsuhkha jong ka, naba ka shitom ban kha. Te la paw sa kawei pat ka dak ha bneng, ha khmih u ïakjakor uba heh, uba saw kum ka dieng, uba don hynñiew khlieh bad 10 reng, bad u don hynñiew tylli ki pansngiat halor ki khlieh jong u. U tdong jong u u la sar lai bynta na ki khlur ka bneng, bad u la pynnoh arsut ïa ki sha ka pyrthei. Bad u ïakjakor u la ïeng ha khmat kata ka kynthei kaba la jan kha khun. Ba un ïoh bam duh ïa i khun jong ka, ynda ka la kha ïa i. Ka la kha u khun shynrang, uta uban synshar ïa ki jaitbynriew baroh da u ding duhnar. Hynrei ïa u khun jong ka la rong noh sha U Blei bad sha ka khet jong u. Bad kata ka kynthei ka la phet sha ri kynjah, sha ka jaka ba U Blei u la pynkhreh kyrpang na ka bynta jong ka. Te nga la ïohsngew ïa ka sur ba jam ha bneng kaba ong, la poi mynta ka jingpynim bad ka bor, ka hima U Blei jong ngi, bad ka bor synshar jong U Khrist jong u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 45, ka nambar 728. Ka nambar 728. Ka antiphon banyngkong, ngin rwai ki dkhot 10, 11, 12, 13, 16 bad 17. Ïeng ka sim ha mon jong me, kaba riam da ksiar mela. Ha sngap ko khun shahshkor ki ktien kiba nga kren ha phi. Klet noh ïa la ki kur ki kaba ding u kpa. U sim un sa ïap mad ïa jingbhabriew jong phi ko khun. U long kynrad jong phi pyndem lade ha u. Ïeng ka sim ha mon jong me, kaba riam da ksiar mela. Ki nongtirus kin khroh burom na phi da ki jingah. Kiba riewspah bad da ka spah ba rukom. Phi ka khun sim ka jingbabriew, lem pun palat kiwei. Ba la pynriam ïa phi na ka jingkup satia. Ïeng ka sim ha mon jong me, kaba riam da ksiar mela. Ki khun jong phi kin mih bujli ïa ki kpamen jong phi. Kin long kynrad bad kin synshar ïa ka pyrthei. Jingrwai jong nga kan pynsahnam ïa ka kyrteng jong phi. Ki paidbynriew kin sa ïaroh ïa phi junom. Ïeng ka sim ha mon jong me, kaba riam da ksiar mela. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, ïa U Khrist la pynmihpat na ka jingïap, u sohnyngkong jong kiba la ïohthiah noh. Namar kumba da u briew la wan ka jingïap, kumta da u briew ruh la wan ka jingmihpat jong kiba ïap. Namar kumba ha u Adam baroh ki ïap, kumta ruh ha U Khrist un sa pynmihpat ïa baroh. Hynrei ïa uwei pa uwei ha la ka pali pali, U Khrist u sohnyngkong, bad nangta ha ka jingwan jong u, kito baroh kiba long ki jong U Khrist. Hadien kata ka wan ka jingkut, haba un aiti ïa ka hima ha U Blei, ynda u la pynduh thiaw ïa baroh ka jingsynshar, ka bor bad ka iktiar, naba u dei ban synshar tad haduh ba un da pyndep lut ïa ki nongshun jong u baroh hapoh ki kjat jong u. Bad ka nongshun ba khatduh ba dei ban pynduh thiaw ka long ka jingïap, naba U Blei u la pyndem lut ïa kiei kiei baroh hapoh ki kjat jong u. Ka ktien jong U Trai. Sngewbha ïeng. Ïa ka Maria la shim noh sha bneng, baroh ka kynhun jong ki angel ka ri sakmen. Rwai Alleluia ïa U Trai. Alleluia ïa U Trai. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom na me ko Trai. Ha kito ki sngi, ka Maria ka la ïeng bad ka la leit bak bak sha ri lum, sha ka shnong ha Juda. Bad ka la rung ha ka ïing u Sakaria, bad ka la ai khublei ïa ka Elisabeth. Haba ka Elisabeth ka la ïohsngew ïa ka jingkhublei ka Maria, i khyllung ha kpoh jong ka i la kynjih. Bad ka Elisabeth ka la dap da U Mynsiem Bakhuid. Bad ka la pyrta da ka sur bajam, la kyrkhu ïa phi na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh jong ka kpoh jong phi. Hato nga dei kaei ba kat ka kmie U Trai kan da wan jngoh ïa nga? Naba ha kmie, haba ka sur ka jingkhublei jong phi ka sawa ha ki shkor jong nga, i khyllung ha kpoh jong nga i la kynjih da ka jingkmen. Bad sa kata kaba la ngeit ba kan don ka jingpynurlong ïa kata kaba la kren ha ka na U Trai. Te ka Maria ka la ong, ka dohnud jong nga ka ïaroh pyndonburom ïa U Trai, bad ka mynsiem jong nga ka shad kmen ha U Blei U Nongpynim jong nga. Naba u la ñiew burom ïa ka jinglong rit ka shakri jong u. Naba ha kmie, naduh mynta baroh ki pateng bynriew kin sa khot ïa nga kaba la kyrkhu. Namar uta uba don bor u la leh ïa kiei kiei kiba khraw ïa nga, kaba khuid ka kyrteng jong u. Bad ka jingisynei jong u ka long ha kito kiba tieng burom ïa u pateng la pateng. U la pyni ïa ka bor bha da ka sangti jong u, u la pyndum buit ïa kiba sarong ha ki jingpyrkhat bari ki dohnud jong ki. U la pynhiar ïa kiba khraw bor na ki khet jong ki, bad u la kyntiew ïa kiba rit baria. U la pynkdang ïa kiba thngan da kiei kiei kiba bha, bad ïa kiba riewspah u la phah noh tylli. U la ïarap ïa u shakri jong u u Israel, u da kynmaw ïa la ka jingisynei kumba u la kren ha ki para tymmen jong ngi, ha u Abraham bad ha ki khun ki ksiew jong u junom. Ka Maria ka la sah bad ka Elisabeth kumba lai bnai, bad ka sa leit phai sha la ïing. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, nga ai khublei sngi burom basuk bad bakmen ïa phi, namar jong ka Maria Theisotti bad kumjuh ruh namar jong ka ri ba ïeit jong ngi. Baroh artylli ki jingrakhe ka long ka jingrakhe jong ka jinglaitluid. Ka ri ka la laitluid na ka jinglong mraw. Ka Maria Theisotti ka la laitluid na ka bor synshar jong ka pop. Baroh artylli ki jingrakhe ka pynkynmaw ïa ngi haduh katno kaba kongsan ba ngin sngew laitluid ha ka jaka ba ngi sah, bad kumjuh ruh ba ngi sngew laitluid ha ka mynsiem jong ngi. Baroh kine artylli ki jinglaitluid donkam eh ha ka jingim jong ngi. Lehse ngi long kiba laitluid ha ka mynsiem jong ngi, hynrei ka jaka ba ngi sah, lada dei ka ïing jong ngi, lada dei ka shnong jong ngi, lada dei ka ri jong ngi, ngin sa don ka jingtud kaba ïadei bad ka met ka phad jong ngi. Lada ngim pat don jinglaitluid pura ha ka ri jong ngi, ngi don ka jingsngewtud. Lada ki briew kiba shong kiba sah ha ka ri jong ngi kim pat don kata ka jingsngewthuh, ngin ym sngew shngaiñ shuh. Ha kajuh ka dur, lada ngim pat laitluid pura na ka pop jong ngi, ngin ym sngewkmen satia ha kaban ïadei bad U Blei. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ka Maria Theisotti, ka kmie bneng jong ngi, ka pynkynmaw ïa ngi baroh halor kane ka rukom ban laitluid, na ha kaban im pura ha ka jingaiei jong U Khrist, ha ka jingaiei jong U Blei, ha ka jingaiei jong ka bneng. Bad ngi kynmaw, haba u angel u la wan ban pynbna sha ka Maria Theisotti halor kane ka saiñdur jong U Blei, ka bneng ka la ïaroh ïa ka namar ka la long ka Theisotti ba dap da ka jingaiei. Haba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka Maria Theisotti, ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng met bad mynsiem, ka dei ban ai mynsiem ïa ngi iwei pa iwei, naduh ki khyllung khynnah shaduh ki tymmen, ba ngi dei ban trei shitom bad U Blei ban laitluid na ka jinglong mraw jong ka pop kaba khanglad ïa ngi na kaban ïoh mad ïa kane ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi. Dei namar kane ka daw haba u Pope Pius ba khatar ba pynbna ha u snem 1950 halor kane ka jingmaïa jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti met bad mynsiem sha bneng. Lyngba kawei ka papal bull Munificentissimus Deus u la ong ba ka Maria Theisotti ka long ka kmie kaba kyrpang, kaba laitluid na ka pop. Bad ngi pule na ka shithi banyngkong jong u Paulus bakhuid sha Korinth, lada u Jisu u long u sohnyngkong ban mihpat na kiba ïap, ka la dei ka hok jong ka Maria Theisotti, ka kmie ba la kha, ka la pun ïa u, ka la kha ïa u, la ri sumar ïa u, ba dei ban ïoh ruh kane ka kyrdan ba ka long ka soh ba ar ban mihpat na kiba ïap. Ka Maria Theisotti ka la dei ban mihpat, ka la dei ban ïoh kane ka kyrdan ban ïoh kot ha kane ka dur, Munificentissimus Deus. Ka Maria ka la kiew sha bneng. Ym dei ka kiew da ka bor, U Blei u la ai bor ïa ka. U Jisu u la kiew sha bneng namar u don ka bor, namar u long sohnyngkong ba la jop ïa ka jingïap. Ka Maria Theisotti ka la jop ïa ka jingïap namar u khun jong ka. Bad ngi baroh ha ka jingim jong ngi ruh, ngi pyrkhat nyngkong haba ngi don ka success, Haba ngi don ka jingjop halor kano kano ka kam, ngi wan mareh sha ïing bad ngi ong, mei, nga la jop, nga la pass bha, nga la ïoh ïa ka khusnam, nga la ïoh prize. Ngi kum ki khynnah ngi shait leh, ngi leit mareh ban ong ïa ki jingjia ba kmen, lehse jingjia ba sngewsih ngi buhrieh. Hynrei jingjia ba kmen baroh ngi kwah ban ithuh ha kiba ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi puson na kane ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Korinth kaba 15, ka kren shai kdar, man pa iwei pa iwei ngi dei ban mihpat. Nangta lada ngi puson halor kane ka phang, ngi lah ban ïohi kaei kaba U Blei u la saiñdur ïa ka Maria Theisotti. Balei U Blei u donkam ban shim noh kumne ïa ka Maria Theisotti met bad mynsiem? Ngi donkam ban tih jylliew ha ki scripture, ha ka jingthoh bakhuid, hato ka sajan ne em kum kane ka jingjia shuwa ïa ka Maria Theisotti. Bad ka ktien U Blei ka ong shai kdar halor lai ngut ki briew ba la ïoh ban kiew sha bneng, ba U Blei u la rah ïa ki met bad mynsiem. Ba nyngkong kaba ngi lap ha ka kitab Genesis, kaba sa san ngi pule shaphang Enok. Shaphang Enok, ïa uba U Blei u la rah noh met bad mynsiem sha bneng. Nangta ngi pule na ka kitab ba nyngkong jong ki Salm, jong ki Syiem kaba 2, ngi pule shaphang uwei pat uba long u Elijah nongïathuhlypa, ïa uba U Blei u la rah met bad mynsiem sha bneng, bad ka ktien U Blei ka sakhi ïa kane, U Blei u la rah. Nangta ngi don ruh u Moses, namar ynda u Moses u la ïap, ki la thep ïa u ha u lum Nebo, hynrei ki paid Israel ki la wad shida, wad khlem sangeh ïa ka lung jingthep jong u, hynrei kim shym la lap, bad kim shym la lap ruh ïa ka met ïap, bad ki ong, U Blei u la rah noh ïa u Moses ruh met bad mynsiem sha bneng. Ko hynmen ko para, haba ngi puson halor kine lai ngut bad ka Maria Theisotti, kaei kaba ngi lah ban ïohi jingïasyriem? U Enok u long u briew uba hok, uba la im ïa ka jingim babha. U Elijah u long u nongïathuhlypa, uba la rah ïa ka khubor jong U Blei, uba la kren ïa ka khubor jong U Blei man ka por. U Moses u long uba bat ïa ka, uba la hukum ïa ki briew ban rakhe ïa ka aiñ. Na kata ka daw ha u lum Tabor, haba U Jisu u la kylla dur, hangta la paw u Moses bad Elijah, ïa kiba U Blei u la shim met bad mynsiem sha bneng. Mynta ka Maria Theisotti pat, kaei ka kyrdan jong ka? Ka kyrdan jong ka Maria Theisotti ka long kaba palat liam ban ïa u Moses, ban ïa u Elijah, ban ïa u Enok. Namar ka Maria Theisotti ka long kaba im bad u Khun U Blei. Ka la im bad u Khun U Blei. Ka la pun ïa u Khun U Blei. Ka la kha ïa u Khun U Blei. Ka la ai buiñ ïa u Khun U Blei. Ka la ri sumar ïa u Khun U Blei 30 snem. Lehse 3 snem ha kaba U Jisu u la sdang ïa ka ministry jong u, lehse um ju wan kham bun sien sha ka Maria Theisotti namar u la sah ha Kapernaum, um ju leit sha Nazareth. Hynrei 30 snem jong ka jingim jong ka Maria, Jisu, ka Maria ka la ri sumar, ka la shet bam ïa u, ka la ri sumar ïa u, u la pynsum pynsait ïa u, ka la hikai ïa u, bad ka la pyni ha u ïa ka lynti kum u khun u briew. Kane ka dei ka bynta kaba ngi dei ban sngewthuh haba ngi puson halor ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng met bad mynsiem. Ka lah ban urlong, bad ka lah ban urlong shisha, namar ka long ka kmie jong U Blei. Nangta ter ter, lada ngi puson halor kane ka phang jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti, ka bneng ka pynshisha. Ha kane ka jingpule kaba phi ïohsngew na ka kitab Jingpynpaw ngi ïohsngew, haba la plie ïa ka bneng, u Ïoannis Bakhuid u la ïohi ïa ka jutang, ka synduk jutang ha bneng. Synduk jutang ha bneng. Bad ngi tip, Ha ka jingim jong ki paid Israel, ha ka Jutang Barim, ka jingim jong ki ka la pynshong nongrim halor ka synduk jutang. Namar ka synduk jutang ka long ka dak ka shin jong ka jingdon U Blei. Bad katshaba ki la buh synduk jutang, ki la pynshong sawdong jong ka. Namar ki sngewthuh ka synduk jutang ka long ka jaka ba shong U Blei. Bad ki la duwai sawdong jong ka synduk jutang. Bad ka jingim jong ki baroh ka la ïai shaphrang, namar ba ki la don ka jingïeit kaba palat, bad ka jingriewblei palat, bad ka jingngeit kaba palat halor ka synduk jutang, bad ki sngewthuh ka synduk jutang ka long ka jingdon ba kongsan, ba jingdon kaba don bor jong U Blei. Bad ki la tieng, ki la burom, bad naduh kata ka por ngi tip, tang ki lyngdoh ki nud ban ktah ïa ka synduk jutang, bad tang ki Levi ki shai rah ïa ka synduk jutang, bad ki la burom haduh katta katta. Hynrei ngi tip, ha ka Jutang Barim hi ka don ka record ba ka kren ki la pynjah noh ïa ka synduk jutang. Ym dei ki la pynjah, ki la buri noh ïa ka synduk jutang. Namar ki la ïeit palat, ki la burom palat, ki la tieng burom palat, bad kim shym kwah ba ka synduk jutang kan poi sha ka kti jongno jongno. Khamtam eh ïa ki nongshun, ki la buri ha ka kren. Bad naduh kata ka por khlem paw shuh ïa ka synduk jutang ha ka jingim jong ki paid Israel, ka jingim ba shakhmat, hadien u David, hadien ka jingïaleh thma kaba bun jait, hadien u Solomon, hadien ki syiem kiba la tam sneng ïa U Blei, bad ka la poi ïa ka ri Israel ha ka ri jong ki Babilon, naduh kata ka por ba haba ka ri Babilon hapoh ka jingïalam jong u Nebuchadnezzar pynjot ïa ka ri, ïa ka temple, ngim kren shuh halor ka synduk jutang. Ka synduk jutang ka la jah. Bad ka synduk jutang ka la mih biang lyngba ka Maria Theisotti. Haba U Blei u la rai ban buh biang ïa u Khun U Blei ba im, u kpu ba im, manna, bad ka diengduh jong u Aaron, u lyngdoh bymjukut, bad ka ktien ba la long doh long snam ha ka Maria Theisotti. Lyngba ka Maria Theisotti la kha pyrthei u Nongpynim, u long ka ktien, u long u kpu ba la wan hiar na bneng, bad u long ruh lyngdoh bymjukut. Na kata ka daw ngi ong ka Maria Theisotti ka long ka synduk jutang kaba rah ïa u Jisu, bad ka synduk jutang, synduk jutang ym long shuh ban ïehnoh ha kane ka pyrthei. Ka synduk jutang ym long shuh ban ïehnoh ïa ka pyrthei. Ka synduk jutang kam lah shuh ban ïaid lyngba ka jingput jong kane ka pyrthei. Namar ka dei ka jaka shong jong U Blei. Kane ka synduk ka long kaba kyrpang. Kane ka synduk jutang ka long kam kyrpang ban ïa u Elijah. Kane ka synduk jutang ka long kam kyrpang ban ïa u Enok. Kane ka synduk jutang ka long kam kyrpang ban ïa u Moses. Te hangno ngi dei ban buh kane ka synduk jutang? Ka jaka buh kane ka synduk jutang ka long ka bneng. Ryngkat bad u Khun, sha kamon jong u Khun, namar kane ka synduk jutang ka long ruh Queen Mother, Queen Mother, ka kmie jong u Syiem. Ka kmie jong u Syiem ka dei ban shong sha kamon jong u Khun. Na kata ka daw, haba u Ïoannis u la peit, u la ïohi ïa ka synduk jutang ha bneng. Bad ban pynshisha ïa kane ka synduk jutang, teng teng ki briew kiba artatien ki ong, kumno ka lah mo synduk jutang ka lah ban long Maria. Hynrei haba ngi pule ha ka kitab Jingpynpaw 11, 19, ngi ïohsngew Ïoannis u la ïohi ïa ka synduk jutang. Hynrei haba ngi pule ter ter Jingpynpaw 21 ter ter ngi ïohi, nga la ïohi kawei ka kynthei ba don ka pansngiat, bad halor ka pansngiat ka don ka dar khlur, bad ka dang sukun, bad u ksuid u bymman u dang peit shi peit, u dang ap shi ap ban dup pynïap ïa u Khun ban sa kam ha ka. Bad kane ka jingbatai kan pynshai ïa ngi, oh, ka synduk jutang kaba u Ïoannis u la ïohi ha bneng ka dei mo ka Maria Theisotti. Bad nangta ngin sngewthuh balei u bymman uba don hynñiew tylli ki reng bad kiei kiei baroh u dang ap shi ap ban pynïap ïa u khun? Te ngin sa sdang ban kynmaw Genesis 3:15, ha kaba U Blei ong, bad u symbai jong me bad symbai jong nga kan sa don ka jingïashun. Ka Genesis ka pynurlong ha ka Revelation, ha ka kitab Revelation kaba 11, 19, 21 ter ter bad u 5 kaba ngi ïohsngew kumjuh ruh 10. U Blei u la buri noh ka kyndei. U Blei u la buri noh ka kyndei na ka jingjot, na ka jingïashun jong u bymman u ksuid. Kane ka ktien kaba ngi pule ka pynshai kdar ïa ngi haduh katno ka bneng ka burom ïa ka Maria. Bad dei na kata ka daw ka Balang bad ki paid tymmen jong ka Balang ka hikai ïa ngi. Ka Maria Theisotti ka long ka Im ba thymmai, New Eve, New Eve, ka Im ba thymmai. Ka Im barim ka la leh pop, ka la kyntait ïa ka saiñdur jong U Blei, hynrei lyngba ka jingsumar ïa ka saiñdur jong U Blei, ka Maria Theisotti ka la long ka Im ba thymmai. Ba dei na kata ka daw ka Balang ba burom ïa ka, ka bneng ka burom ïa ka, ba ka la ïoh kane ka kyrdan ban shim noh met bad mynsiem sha bneng. Ha kawei pat ka liang ruh ngi dei ban puson ïa kiba im ïa ka ktien U Blei, ïa kiba im pura ïa ka ktien U Blei, kin ym lah ban ïaid lyngba ka jingbud. Ïa kiba im pura ïa ka ktien U Blei, ïa kiba kohnguh ïa ka ktien U Blei, ïa kiba ïeit ïa ka ktien U Blei, ïa kiba puson ïa ka ktien U Blei, ïa kiba duriap ïa ka ktien U Blei da ka dohnud jong ki, da ka mynsiem jong ki, kim lah satia ban ïaid lyngba ka jingbud. Lada ma nga bad ma phi ngi ïaid lyngba ka jingbud, ka daw ka long ngi duna palat ktien U Blei hapoh jong ngi. Ngi duna palat jingïeit ïa ka ktien U Blei. Ka Maria Theisotti ka la ong, ai kan urlong ha nga katkum ka mon jong me. Ka la pdiang pura ka ktien U Blei hapoh jong ka. Haba ka la pdiang pura ka ktien U Blei, ka la kylla long ka kmie jong U Blei, bad ka la kylla long ka jingpyndep pura ïa ka aiñ bad ki prophet. Namar naduh dang khynnah ka la pule, ka la duriap jylliew ïa ka ktien U Blei, bad U Blei u la ai noh ïa ka khusnam ynda ka la ïap. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngim lah ban kren pyrshah ïa ka Maria Theisotti. Ngim lah ban len ïa ka jingdon jong ka Maria Theisotti ha ka jingim. Khlem Maria Theisotti ngim lah ban ïaid ïa kane ka lynti sha bneng. Lada dei phi ki khynnah, ne ki longkmie longkpa, ne kino kino ki briew ki ong, nga la biang U Jisu, ngam donkam ïa ka Maria Theisotti ka kmie jong u, kane kan kylla long ka pop ïa ngi. Namar lada ngam burom ïa ka kmie, kumno nga lah ban burom ïa u khun? Te na kata ka daw, haba U Jisu u la tyrwa ïa ka Maria Theisotti, U Jisu u la seng ïa ka Eucharist bakhuid ha ka kamra neng, u la ai ïa ka Eucharist bakhuid ïa ngi, bad ïa ka jingai khadduh hadien Eucharist bakhuid ka long ka Maria Theisotti. Ha kjat jong ka diengphna, U Jisu u tyrwa aïu? Ïa ka kmie sha u synran jong u. Ym dei baroh ki apostol jong u, hynrei ha u Ïoannis Bakhuid. Balei? U Ïoannis Bakhuid u long u apostol uba kham ïeit ïa U Jisu ban ïa kiwei pat ki apostol katkum ka jingbatai ïa ka gospel. U la kloi ruh ban ïap, wat haba u ïohi ka don jingma ïa U Jisu. U la ïaid nadien nadien U Jisu. Bad namar kata ka jingleh jong u, wat hapdeng ki jingeh, wat hapdeng, um shym la kyrnga kylli. Namar ba um shym la kyrnga kylli, Jisu u ong, ko Ïoannis, pdiang ïa ka kmie jong nga, ri sumar ïa ka, lada phi ri sumar ïa ka, phi ruh phin ïasyriem ïa nga. Bad ka Maria Theisotti ka ïarap ïa ngi pynwandur Jisu, pynwandur Jisu. Lada phi duwai rosary, lada phi leh riewblei ïa ka Maria Theisotti, kaei kaban sa jia ha ngi? Ngin sa ïoh ïa ka dur Jisu. Ka Maria ka ïarap ïa ngi ban pynwandur Jisu. Kumba ka Maria ka la ri sumar ïa u Jisu ban pynwandur, ïa ngi iwei pa iwei ruh kan ïarap ïa ngi ban pynwandur ïa u Jisu ha ka dohnud, ha ka mynsiem. Ha kane ka sngi burom jong ka Maria Theisotti, ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. To ngin shim ïa ka jingrai sa shisien. To ngin pynthymmai ïa ka jingïeit jong ngi sa shisien sha ka Maria Theisotti, lyngba Maria Theisotti sha u Jisu. Lyngba Maria Theisotti sha u Jisu. Kane ka dei ban long ka jingsngewthuh jong ngi iwei pa iwei ha ka jingim mynsiem. Khapbrip ïa la ki khmat jong phi. Ong ïa u Jisu, Jisu, ngin ym kyntait shuh ïa ka kmie jong me lano lano ruh, em. Ngin ïeit thoiñ ïa ka kumba me la ïeit ïa ka. Ngi ruh ngin kohnguh ïa ka, ïa ka jingpyrsad jong ka man ka khyllipmat. Ngi ruh ngi kwah ban long ki soh ba lai, ba saw, ba san, ba hynriew, ba 10, ba 100 ha ka jingim, ha kaba bud ïa ka jingim mynsiem jong ka. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu, pynkyntang ïa ngi ko Jisu, kyntiew burom ïa ngi ko Jisu, ba ngi ruh ngi long ki khun jong ka Maria Theisotti kumba phi long. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong. Nga ngeit ha U Blei, U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun ha Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ha kane ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng, bad kumjuh ruh ha ka sngi burom jong ka ri, ngi nang wanrah baroh ki jingthmu jong ngi, ba baroh ki jingangnud jong ngi ka long kaba seisoh, na ka bynta ka jingim mynsiem, na ka bynta ka balang, na ka bynta ka ri baroh kawei. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba ka jingim jong ki kan long ha kata ka rukom ba kin dup lah ban ïalam ïa ki briew ban mad ïa ka jingdon jong U Blei ha ki kat shaba ki leit. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka rympei Khristan jong ngi, ba da kaba bud ïa ka nuksa jong ka Maria, ngin dup lah ban shakri da ka jingkmen ïa ki para briew bad ban pynithuh ïa ki ïa U Khrist. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba da kaba pyndem sngewbha ha ka mon jong U Blei, ngin dup lah ban ïoh jingpynim. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kito kiba la jan ïap, ba kin dup buh ïa la ka jingshaniah ha ka Kmie Bakhuid jong ngi, ba kan ïarap ïa ngi ban pyndep bha ïa la ka jingpynim. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba da kaba sngewthuh katno U Blei u leh ban dup pynim ïa ngi, ba kin dup kohnguh ban bud ïa ka jingïeit jong u. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ha kane ka sngi ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki nongsharai jong ka ri India jong ngi, naduh Prime Minister, ki Cabinet Minister, baroh President bad kiwei kiwei kiba dei khmih ïa ka bor synshar, ba kin ithuh ïa U Khrist ha ka jingim jong ki, bad ba kin ai ka jinglaitluid khamtam eh ïa ki khun Khristan jong ngi ban mane ïa U Jisu ba long U Blei ba shisha. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei ko Pa ba sbun ba isynei, ha kane ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng, bad kumjuh ruh ha ka sngi burom jong ka ri jong ngi, ngi kyrpad rit ba men nang pynshlei ïa ki jingkyrpad jong ngi, ba men nang pynseisoh ïa ka jingangnud jong ka dohnud jong ngi, ba ngin dup lah ban long kawei bad me ha kiei kiei baroh ha kane ka jingim ha ka pyrthei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Sngewbha shong. Ngin shim ka nambar 379. Ka nambar 379. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingtyrwa jong ka jingïeit jong ngi kan kiew sha khmat jong me ko Trai, bad da ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ïa kaba la shim noh sha bneng, to ai ba ki dohnud jong ngi kiba klang da ka ding ka jingïeit kin angnud barabor tang ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar men da ka sngi ïa ka kmie basotti U Blei la shim noh sha bneng, ba kan long kum ka jingsdang bad ka dur ka dar jong ka jingjanai jong ka balang jong me, bad ka dak ka shin jong ka jingkyrmen baskhem, bad ka jingpyntngen ïa u paid pilgrim jong me. Da lei lei men ym shah ïa ka ban mad ïa ka jingput jong ka jingtep, naba na ka doh jong ka hi, ha ka rukom ba ym la shempang, ka la kah ïa u Khun jong me, uba la wan long briew, u nongseng jong baroh ka jingim. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me, katba ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei Trai. Bneng bad pyrthei ki ïaid da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong. Rwai Hosana kynhun. Rwai Hosana ïa U Blei jrong. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïaid da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong. Rwai Hosana kynhun. Rwai Hosana ïa U Blei jrong. Ko hynmen ko para, phi ki khynnah ba ïeit baroh, duwai naduh ka dohnud ba ngi ruh ngin kylla lang kum ka Maria Theisotti, ba lait na ka jingput jong ka doh ban dup mihpat bad U Jisu. Katba ngi duwai na ka bynta ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid, duwai naduh ka dohnud ba ma ngi iwei pa iwei ngin ïaid ryngkat bad U Mynsiem Bakhuid man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka Namar kata, ngi kiba pynmyndai ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ha kane ka sngi burom jong ka ri jong ngi, sngi burom jong ka Maria Theisotti, ba baroh ma ngi ngin nang ïoh jingkyrkhu kumba ngi la angnud ha ka jingduwai jong ngi baroh, ba ngin im ha ka ri kaba suk kaba saiñ, kaba don ka jinglaitluid niam. Ngi duwai na ka bynta ka jingim mynsiem jong ngi, ba ngin long kiba ïeit shisha ïa ka Kmie Bneng. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin phai sha ki hynmen ki para jong ngi da kaba pule samrkhie ban ai jingsuk jong U Khrist ha kane ka sngi burom jong ka Maria Theisotti. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih ba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan thiah hi. Ngin shim ka nambar 211. Ka nambar 211. U Nongsiewspah halor duwar, kynhun angel ki deng kyrkhu. Da jingsngewrit na pdeng u Ar, kohnguh ka ktien lyngdoh jong u. Ngin shim ka sla 165. Ko Mynsiem U Khrist to pynkhuid ïa nga, ko met U Khrist to pynim ïa nga, ko snam U Khrist to tyndep ïa nga, ko um na krung U Khrist to sait ïa nga, ko jingshah lehbeiñ U Khrist to pynkhlaiñ ïa nga, ko Jisu babha to shahshkor ïa nga, hapoh ka jingmong jong me to ai ngan rieh, wat shah ïa nga ba ngan khlad noh na me, na u nongshun bymman to da ïa nga, ha tmier ka jingïap to khot ïa nga. Ha khmih ko Jisu babha bad bathiang tam. Shnong jong ka mynsiem jong nga, nga duwai bad nga kyrpad ïa me ba men shon ha ka dohnud jong nga da ka jingsngew ba im jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, ryngkat bad ka jingkhuslai ba shisha na ka bynta la ki pop, bad da ka mon ba skhem ban leh bha noh, katba hapoh lade hi da ka jingïeit ba jylliew bad ka jingkhuslai mynsiem, nga ïai puson ïa kita ki san tylli ki jingmong ba kordor tam, da kaba kynmaw kito ki ktien kiba u Dabid u nongïathuhlypa la slem ba u la kren shaphang jong me. Ko Jisu babha, ki la sam ki kti bad ki kjat jong nga, ki la ñiew ki shing jong nga baroh. Ngin shim ka sla 101. Ka jingduwai na ka bynta ki lyngdoh jong ngi. Ko Jisu, to peit da ka jingsngewsih ïa la ki jong ki lyngdoh, to pyndap ïa ki da ka jingshitrhem kaba khuid na ka bynta ka jingkylla. Wat shah ba ki kti ba la pynsleh jong ki kin bit tyngit, ba ki ktah man ka sngi ïa ka met ba khlem thohbria jong me. Wat ai ba ki rmiang shyntur jong ki kin bit jakhlia, ba ki saw kyrang da ka snam ba kordor tam jong me. To riewkhuid ïa ki dohnud jong ki ban ym bit pyrthei, namar ki don ïa ki dak ba kynja bneng jong ka jinglong lyngdoh ba phyrnai jong me. To kyrkhu ïa ka jingtrei jong ki ba kin sei soh kyrhai, bad ai ba kito kiba ki shakri ïa kane ka pyrthei kin long ha ki ka jingkmen ka jingtngen ha bneng. Amen. Ngin shim ka jingduwai jinglehkmen Jubili 2025. Ko Kpa uba ha bneng, ai ba ka jingngeit kaba me la ai ïa ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u hynmen jong ngi bad ka thylliej ding jong ka jingïeit, ïa kaba la klang ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsu biang hapoh jong ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nongbet bymjukut jong u symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ka longbriew ka manbriew bad ka pyrthei ka mariang baroh kawei, ha ka jingkhmih lynti ba thikna jong ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda la jop thiaw ïa ki bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka jinglehkmen kan kyrsu biang hapoh jong ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud na ka bynta ki spah jong ka bneng. To ai ba kata la ka pyrthei, ha me U Blei jong ngi ïa uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid. Khublei ko Maria, Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ynda ngi la ïa bam ïa sip ïa kine ki jingai ba phylla ko Trai, ha kane ka sngi khraw jong ka Maria Theisotti, ka jingshim noh met bad mynsiem sha bneng, ngi kyrpad rit ba kin ïalam ïa ngi sha kata ka jinglaitluid ïa kaba me la kular ha ki khun jong me, ha ka ri jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu kyrpang na U Trai. To U Trai, to U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa ka ri jong ngi, bad da ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ka nongïada jong ka ri India, un ai ka jingsuk bad ka jingmanbha ha ki paid jong ngi. Amen. To un peit isynei ïa ki nongïalam jong ngi, bad un ai mynsiem ïa ki ban bud ïa ki kiei bakhraw da ka jingïohi jingai bad ka jingshlur ba skhem. Amen. Bad to uta uba la shim noh ïa ka Kmie basotti sha bneng, Un ïarap ïa phi ban ïaid ha ka lynti ki hukum jong u, bad un pynlong ïa phi ki nongïoh bynta lem bad ki trai shnong ha bneng. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi, bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong ka jingim Khristan sha ki hynmen ki para jong ngi baroh. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 251. 251. Sim ki angel, sim ki riewkhuid, kmie U Jisu ko kmie bakhuid, sngap jingpyrta, sngap ki jingud, rap tei sotti ngi ud ngi ïam, rap tei sotti ngi ud ngi ïam. Kmie ba sngewsih, kmie ka jingtngen, ha ka jingpra U Khun Phaïeng, duwai lem ïa ngi, ai ka jingtngen, rap te ïa ngi, ngi ïa kyrpad, rap te ïa ngi, ngi ïa kyrpad. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, ba la long lypa banyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu, ko Dohnud Bethlehem jong ka Maria, ko ki angel bad ki riewkhuid baroh, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Baroh khoit ngin ïa leit lang shatai sha skul ban leh burom ïa ka ri, ba ngi leit salute ïa ka lama jong ka ri India baroh, ym dei tang khynnah skul, baroh khoit ngin ïa leit lang shatai sha skul.